What hapdeng jong ka jing kriat jong ka mitlang ka Southwest Khasi District Swimming Association haka life rate uno pra araja away kala penlong ye ka jing ya jingi ni ka midnight swimming haka por khat we shiteng min mit hapod neu mau kruat kani ka jing ya jingi jongki haka ni ka wa ka lungkum shibenta ban pediang borom ya usnem thamai usnem arajar arpuar but ya kani ka jing ya jingi lalam khmat dauba HS dingdo MCS ubadai ru USDO balasong thai jong Karanika Civil Subdivision but ubalong ru kum president jong ka Southwest Khasi District Swimming Association hagate ka mit ladon lang ru kum bakat prangut kinong isim benta bakan tup ya kishin rang khat arngut bat kikin thai henrengut haga ju kapor layo ru man od ya ukek bat pediang ya usnam chumai Ki kan juga pres di balawan kerang kan ke por siteng senya ban saki ya kan ka program kujungi ke bangi jepun baik malang snem da kan ka jingi siteng met ban rakhe ya snem tmai arpo ar ak bangi se ino no chadin kan ka por tai ka snem arpo kuai kena kaleng jungi kum ka Southwest Khasi District Swimming Association ai ko boleh pibarak bulan ni ke bagi swimmers ke bomdek swimmers so ke don lang pat ni ke por ni wan lang krui hang ne bane saki ya kan ka jing rakhe jungi ni stem mat mai ta ke jingi bat kumbang la ong ni pidum ba ngidon la ka thong ha bangi sengi kan ka association ka bangi thor ka moto ka long swim for clean water taringi perkhat ni ka kum dong ong ba ngin jingi bakan khoi kom den re ke jingi jungi ka penlong ni ka wan rai ngi ka men sem ngin penlong ya ka wa ya kini ki ki wa ki jungi bagi nong ki bukut ti ka we ka bang kwat ti bakum ka snong makurat nang bag skim MGNRJ ki lapan thamai ki lapan bahai ka ni ya ka ni ka no borok ka we bat nang ni shikmat andra dek pa ka sajan hang ti harum kinom sya syu hang ni masajan ban jingi ngila ban jingi ngemla syu pon kam sabon ngemla syu pon kami ki ki shampoo la ni ki we pat ni haban syu jingi bat nang tatang kumta te nak leng nyong ai kubli press ro ki balawan khnang mene don bat ni beri pi barok ki pajba don ni ai bin rakhe ya kan ki snem go tmai ki jing kemen da ki jing kermen ni kermen ni ki bakoj bakhia ka pahu pahai yang ni barok ki nom chong jeng ki dong ka thai ni kan ni ka pop neu ni ka wa ka ba ni ong ma ka lifeline jong ni hang ni ka ba de nang ni ka ba sa ya ka umba momdi ya kan ni ka dong ka thai jong hi ka we te tongin long ki beri ki sumar ya ka mariang ni sumar khamtam ki ni ka Kani ka ka ba hajan engi ka bolong kajing kaku ndai tangi ka sno kuran ri yakini gidong ithan mamarjan baro dia ka porunta ai kublai snam thamai pi baro kini ka khot jom ka swing station ki bom dei ki khot ru le wan lang me sakhi yengi kini pot te kum ka dak jom ka jing rakhi jungi ya kani ka snem ka ba arfo ar ngin perlong da ka jingi bat bangir padi ni ki press pakin ring ba kin tan ba ngi ka por bangi jingi bat bangi ngai scam ba le se hagi di kisngi unde la shale singing sai i hagi kot kubor bagi tiup per kan long mdai bo ong so serong bat pani kita ndai kan long khnang ngit pani hagi breu baro bangi sumar hi la jong yakini ki jingdon yang ko ka wa ban long ko khoi ka bolong sicha ka jing tu ben ngi ka dong ka thai yu khoi tang ni kin bakhndiat ai ku blesum thmai wasuk bak men filang baro ai bangin mat ngi snem ka thmai ka jing kemen da jing sup wat langim pat yaj kabakum kadung ini kedua lagi kermen di bawah hak jim di baro kita ini tin bekliat aku boleh vibro aku boleh sebut